Kumba ka ju long ka akor u Khasi, don bun na pdeng jong ngi kiba leh don akor haba ngi leit poi ha ki ïing ki sem jongno re jongno, la ki long ki lok ki jor, la ki long ki kur ki kha. Bad haba ki tyrwa bam ei ei ïa ngi, ngi leh mynleh kumba kiba la kdang eh haduh wow. Katba phew se ngi nguid um biah pat te kdok shi kdok hapoh la mynsiem. Uwei uba kum uta u dei u Telso na ka ri Nongwar. U long u briew uba leh mynleh jyllip khapngaiñ. Katba u buh pat shi kpoh ka buit sniew, ka buit kutia, bad la ka khwan ka myntoi tang ïa lade. U kren u khana dhui dhui kumba u long u briew uba shida, bad kum uba bym bna ei ei. Katba phew se, kawei pa kawei ka kyntien kaba u khlei ka soh ar ne lai ki jingmut. Kumta ki briew ha kata ka shnong ka thaw ki sin ïa u kum u khar pei shet shriew. Namar teng teng u kren riewblei bad ka leh riewblei. Katba ka dohnud pat ka shad khmat kum u kbeit sha ki law bniat. Ha kawei ka sngi, na kano mo ka daw ngim shym la tip, hynrei u u hap ban leit jingleit naduh Mawkhan. Te namar ka lynti ka long kaba jngai, bad um lah shuh ban wan phai, bad u hap ban sah miet ha ïing jong uwei u paralok jong u, uba u ithuh ithaw ha Phali. Hynrei um ju poi phohsniew pat ba uta u paralok jong u u long uba riewspah eh ha kito ki thaiñ. U don ka ïing paki dulan kaba heh bad kaba itynnad, bad u don kyrhai u kba u khaw, ki kwai ki tympew bad ki soh mynken khlaw, wat ki soh mynken Khasi ruh. U don ruh bun ngut ki shakri shakor bad ki nongtrei nongktah. Ka ïing ka sem jong u ka ïing phyrnai da ki jingbuh ki jingsad, bad ki kamra ki phuh ki thaba kumba da pysleh da ka umphniang. Katba u nang shong ha shuki, ka mynsiem u Telso ka nang rit ka nang rit. Namar ba um ju poi phohsniew satia ba uta u lok jong u uba riam mata ma dei. Hynrei sha lyndet pat u long uba riewspah bha haduh katta katta. Ynda la dei ka por bam ja miet, la buh rynti shrek ïa ki lyngknot ki mula sawdong kawei ka miej kaba lyngkot. Kithei samla kiba bhabriew eh ki la wan ban sam ja sam doh ryngkat bad ki jingtah ki jingber kiba har rukom kiba um pat ju ïoh mad koit ha ka jingim ka jong u. Te u Telso u la lehraiñ suiñ bad u la khynñiuh naduh khlieh haduh kjat. Bam se bam, wat ym lehraiñ, la ong kita ki thei samla. Hangta lei lei u saw ka dur ka dar, ka khmut ka khmat, la kum u kieng. Bad um da sngewthuh sngewthaw shuh la ka bang ne em kata ka jingbam. Hynrei u kan tlip bad u bam ïa ïap ïa im haduh ban da lut khoit kata ka ja ka jhur baroh ha ka pliang jong u. Bam shuh se sa khyndiat, la tyrwa biang kita ki samla kiba la ithuh ïa ka lyer ïong bah kaba wan kyrtep hapoh jong u. Em, katto lah biang hep, la jubab u Telso. Bad sa ban u then noh ïa ki kti jong u. Kawei ka thei samla ka la ong ha u, Bah, sngewbha ap shuwa, wat ym pat thet ïa ki kti jong phi. Ka da wanrah artat de ïa ka dud morsha kaba bang. Lah biang kong, lah biang, la ong u Telso, nga la kdang palat. Hapdeng kata ka jingïatyrwa bad ka jingïakyntait burom, kumno re kumno kata ka dud morsha ka la jaw khyndiat ha ka kti jong u Telso. Bad ha ka por ba bym ïohi mano mano, u Telso u la jliah tok na shyntur. Wow, u la ong, kaba bang haduh katta katta se kata ka dud morsha. Hynrei sngewsih pat ba ym don shuh ba tyrwa ha u. U then noh la ki kti da ka dohnud kaba butnud ba balei u kyntait ïa ka. Baroh shi miet u Telso um da ïoh thiah satia, u kynmaw seh ïa kata ka dud morsha kaba bang. Lwoit shi lwoit u kshaid ka diang ka diang, ka mon ka mon ha jingthiah. Donbok ba u thiah tang marwei ha jingthiah, lymda kumta te la lehraiñ briew. Bad katba u dang ïai pyrkhat, kata ka jingkwah ban ïoh dih ïa kata ka dud morsha ka dang tynrah jur ha u. U nguid um biah kdok shi kdok, haduh ba sngew ba ka kpoh ka la dap tang da ka um biah suda. U trai jong kata ka ïing, uba dei ruh u paralok jong u Telso, jait ba u wan poi shisien shisien u lok, u da pyni lut ïa ki kamra baroh jong ka ïing shuwa ba kin thiah. Wat haduh ki sem sniang, ki sem blang ruh, kiba don harud ïing. Kumta, u Telso u da tip lut ïa ki kyndong ki kynshrot jong ka ïing baroh kawei, bad khamtam lei ïa ka ïing Shetja. U Telso, namar ba la jur than eh kata ka jingkwah dih dud morsha, u khie sor na ba thiah bad u la leit wad ïa ka ha ïing Shetja, hadien ba baroh kiba ha ïing ki la ïoh thiah lut. Hamar ba u dang ïaid husiar bha, u la kum kynjat shik tbuk ïa ka lyngknot ha madan, namar ba um i mat bha ha kata ka jingdum. Ka apot ïa u kam pat kut tang hangta. La ong ba katba u dang tare ruma ïa ki kti jong u hapdeng kata ka jingdum, u la kum leit tha pynban ïa uta u khiew dud morsha uba la shu sdien ha swar hajrong. Bad ha kata ka por la hoit kata ka dud halor ka khlieh jong u, bad u la ktieh baroh shi rynïeng. Hangta u la ong wei briew, ka apot pap aïu kaba kum kane kaba wan hap ha nga. U la pynñiew wei briew wei briew u Telso na ka lehraiñ sha ka jah burom syndon. Ba un leit thiah ruh ym long shuh, ban leit sum ruh kan sa pynkyndit lut ïa kita kiba ha ïing, bad kin sa ïoh ban rkhie beiñ ïa u. Kum ïa u shrieh, balei ba u sang ban leit rung sha ïing Shetja mynmiet mynmiet. Kumno kein kin ong ïa nga lashai? U la pyrkhat shi ïai pyrkhat. Bad katba u nang ïai pyrkhat, katta ka nang ïai khia ha u. Bad kumta u la plie sor ïa ka jingkhang, bad khop u la leit shong ha kyndong ka kper. Hamar ba ka shiteng synñia, la wan mih lai ngut ki nongtuh, kiba bah mar mar kawei ka byrni, namar ba ki la ïoh tuh na kawei pat ka ïing. Ha kata hi ka por u slap ruh uba jur u la hap, bad u Telso u la jhieh baroh shi rynïeng. Kita ki nongtuh ha shuwa ba kin rung ha kata ka ïing, ki buh noh shuwa ïa kata ka byrni hangta hi hajan u Telso, namar ba kim ïohi ïa u ba u dem ha trai u syntiew. U trai jong kata ka ïing u sngewpher kumno re kumno, bad u la khie joit na ba thiah, bad u la leit shane shatai, bad u lap ba kawei ka jingkhang ka la plie. U thmum u kyrbeh hangta marwei la marwei, bad u da khang bha ïa ka, bad u rung noh de shapoh ka ïing. Ki nongtuh kum ha kata ka por ki la rieh khop ïoh ba kin sa shah ïohi ha u trai jong kata ka ïing. U Telso ruh u la par sor sor sha kita ki byrni, bad u la lap ba ha kata kawei na kita ki byrni la don uwei u lang sohmoh uba heh. U la sei ïa u bad u la rung ïa lade khop ha kata ka byrni. Ki nongtuh haba ki la shem ba kim ïoh lad ban tuh satia ei ei na kata ka ïing, ki la leit phai noh sha la ki byrni bad ki la bah pat ïa ki ha ka met jong ki. Uta uba bah ïa kata ka byrni kaba don u Telso, u la tim u la tla shi lynter lynti. U da ong de artat, ka blang mrad aïu kaba kum kata kaba khia haduh katta katta. U Telso pat hapoh kata ka byrni u la khynñiuh baroh shi rynïeng. Ynda ki la poi ha kawei ka khlaw, kata nang jur kata ka jingtim ka jingthla jong uta uba bah ïa ka byrni ba don u Telso. Kita pat ki arngut kiba bah ïa ki byrni peisa, bad kiwei de ki mar ki nang ïakren denda bad ki da ong, ka bha kein ba me ïoh da u blang uba khia, ban dup diang hun ka leit tuh, ynda ngi la kñia ha kati ka khlaw. Haba u la ïohsngew ïa kata lei, u Telso u la nang khynñiuh arshah, haduh ba u da liat jung shait ha ka ingkhong jong uta u nongtuh. Hamar ba syaid ka ingkhong jong uta u nongtuh ha ka jingbitar, u la sympat siat ïa kata ka byrni ha madan bad ka tim artatdei. Bad ynda ki la poi ha kata ka khlaw, ki la pynhiar ïa ki jingbah bad ki la sliew ding kaba heh. Mynta ngan sa kñia ïa me. U da ai artat shi kynjat ik. Bad dei hangta shaw kynsan la mih ka jingsawa napoh kata ka byrni. Ka blang jong me kaba kren briew duh, la ong uta uba kit tyngka. Haw ai biang me sa shisien. Uta ruh u la sdang ban kynjat bad syik bad syik. Bad waw bad waw la mih ka jingsawa. Bad kane ka la pynthew eit ïa kita ki nongtuh. Ym dei me uto u blang, la ong uwei, la dei u ksuid, ki la ong hangta. U Telso haba u la ïohi ba ki la sdang ban sheptieng, u ksaid bad ka hala artat. Bad kita ki nongtuh ha ka jingsheptieng, bran ki la phet, ki da ïeh shadien bad tyngka bad pisa baroh hangta. U Telso marwei u la sah ha kata ka jinglyngngoh. Bad haba ka step ka la sdang ban phalang, u la sdang ban mih na kata ka byrni, u la ong de ha lade, ka jingphohsniew ne ka jingshisha ne kane? U la kren wei briew wei briew. Bad haba u la ïohi ba kita ki nongtuh ki la phet, bad ruh kine ki pisa ki phriang ha madan, u la sngew kyndit eh haduh katta katta. Hynrei haba ka jingtip briew ka la wan biang ha u, u la sdang ban khur ïa kita ki pisa baroh bad khop khop u da thep bha ïa ki hapoh ka pla ka jong u. U lum ruh ïa kata ka ksiar ka ksah bad u song khop ha ka jaiñ bad u la wan phai pat sha la shnong. Bad haba u la poi sha la shnong u la kren ha lade kumne. Ade lok, lada shi jaw ka jaw ka dud morsha ka wanrah ïa nga kat kane ka bok ka nusip. Ngam tip shuh ba kan jia aïu lada nga ïoh lei ban dih ïa ka shi klat. Te paralok, kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha ba kut. Khublei shibun.